Kajing puli na kitab Genesis kalenong abaar puar kadkot kabeningkong adu baar kendai shipo adu kat lai kat san adu kat pra. Belayu la tenjo yu Abraham bat ula ong hau ko Abraham te ula jubab. Hang ne ngadon ula ong to shem yau khon jong pi yau khon bamarwai jong pi yu Isak yau ba pi iet bat kilet Syakari Moria Bato terwai u hang ta kum gejing terwat hang halor wei ni kilum ubangan sakadau yapi. Enda kilapoi syaka-caka bau bleu lakadau hau. Abraham lote gaduan hang ta. Bat ulabu bet ye kita kiding halor jongka. Nang tau Abraham ula kener ya lakakti. Baloi shem ya katari ban peniap yu khun jong u. Henry u angel utrai lakhot ya u na beneng bat ula ong. Ko Abraham Dew lati hang ne ngadon ulaong wat kta ktiyo kna lane le ai u naba menta ngatep ba pishap ting yo blai hawa yo I ba phin benot yo khon jong pi yaw khon marwai jong pi na ga benta jonga Dew Abraham la khmet ya lagi khmat bat ula pech bat hakmi shadien jong ula don wei ulang brot basakut kireng hatan ram ding bat u Abraham ula let syau bat u ula shem yau tau lang brod bat ula terwa ya u kum ujing kenya thang hakajakau kun jong u Dew angel trai ula khot u Abraham sa shisien na beneng bat ula ong dal lade hi ngalas mai u ong trai namar ba phi lale ekani bat phem shem la benut yau kun jong pi yau kun marwei jong pi ngan ker khu ye pi da shisha bat ngan penroi ki khon ki kseu jong pi bat ki kat ki klor ka beneng bat kat usiap ubadon harut duriau bat ki khon ki kseu jong pi kin sakane eka kardop kinong shon jong ki bat ki khon ki kseu jong pi ki jai benreu baro ha ka perthai kin sakar khu yelade namar ba pi la ko ngo eka ktien jonga yak tien jong utrai kasam hispa khan riu ngan yai ekmat utrai hakari jong ki baim ngala shania wat haba ngala ong ngala sha penjenjar sikat dei e kat no ga ba kordor ki khmat jong utrai kalong gajing yap kiru kho jong ngaya ekmat utrai hakari jong ki baim shakri jong me atrai shakri jong me ngalong ukhon jong ka shakri jong me melalawi ki jingkhom jonga ka jingknya aingo ngan terwa ngan khot kerpat eka kerteng utrai ngan ya khmat utrai hakari jong ki baim ya ki jingkular jonga utrai ngan pendam akhmat ki pa jong ubaro ha ki phalau ka yeng utrai padeng jong pha ko Jerusalem ngan ya khmat utrai hakari jong ki baim Kajing puli na kasitiu Paulus bakut syaki Kristan harum. Kalenong ngabapra kadekot lai puai rubalai pusau. Ladau blai ulong hakaliang jungi mano bania persya yangi. Utau bom syam la benut wat yalau kon la jong hanriu ITU na kabenta jungi baro. Hato ona mai ru hangi yaki baro lembat u. Mano ban mudoi persya ai ki bala jet jong ublai deu blai bapen kesan tu ai pat uban penrem hato deu Kris Jisu ubalayap haoi ken ya bala penmi pat na ka jingyap ubadon ha ka kaman ublai ubada shishawi sai na ka benta jongi kaktien jong ublai Kajing puli na gospel bakot kat kum Markus kalenong ka bakandai kat khot ka baar hadu ba shipho. Jisu la khot lang bat yaw Petrus Jacob bat Yohanes baru layalam yaki halor ulum bajrong bakian yadon tang makihi. Balapan kelador ya u hakmat jongki bat kijan jong u kilatan shan kidali hadu kata ba dan uno unong sajanya ka perthai bala ban pen li kata tela pau haki wileja bat Moses
bat kia keren mat u Jisu u Petrus laong hau Jisu kono hikai ka bha bangin sa no hangni jongye ne thau lai tli gi ying trep ka wai yami ka wai Moses bat ka wai yu Elijah namarum syam latip ayu ban ong naba kilating hadu kata badul o ulaka sarngewe ki bat ka wai ka sur kalawan nau tau lo uni ulong ukhun ba i jonga to sumar yo u bat mar kum cha haba kila pet saudong kim shem leo isu yano bat ki light tang yau Jisu kat ba ki dang wan her nau lum ula bidong ni ki banom yethu hanu ya kata ka ba kilio i tat adu bukhunu briu un thami pat na ka jingyam kum cha kila bat ya kata ka ktin tang haladihi Henry paramaki kia kali kamut ayu kani ka jing mi pat na ka jingyam. Ka gospel jong utrai.